Plie ba Myntri Rangbah do kori unaran ramodi ya ka Swadeshi 4G stack jong ka BSNL nantagas ngi ka arpunyo turai ku September arjar arpusan hagajing rakhe jubilee rupa jong ka BSNL hagajing dap arpusan snam jong ka ula pentroi kamru ya palat khandai punyo hajar sanspa tali kita wa 4G mobile na ka telecom kabakan tiu ya ka technology tenrai Myntri Rangbah do jong kari unaran ramodi ula Plie ka Swadeshi 4G stack jong ka Bharat Sanchar Nigam Limited hak arpunyo turai September hajar arpusan kabalong kadak ka bapni ya gajing yo rung jong ke India hapden ka thop kabalang not bha jong kari ki basna ya ki tiar telecom katei kasngi kadai ka jingdap option number ka jing rakhe ya ka silver jubilee jong ka BSNL baru Prime Minister Modi ha katei kasngi ula commission ru ya palat khandai punyo hajar sanspa tali ki mobile 4G tower pakan thup ya ki khandai bo hajar nrus pa tali ki jaka 4G technology jong katei ka company telecom ong ka kaipot jong ka PTI ka Swadeshi technology kamut ka buich nahi lane ka buiten rai bat kalayo jing kershan na ka sarkar pdeng kum kalat ban ra ya ka make in India sya ka kardan ka basyakmat bat ban yakhun persya ya ka jing ha ka khai pateng na ka jing penkiu do jong presiden ka Amerika Donald Trump ya ka khajna jong ka India ka Swadeshi 4G stack jong ka BSNL bat ki equipment baro kabang idon ka mantip ka bakham kongson kalong ba yakini ki khandai punyo hajar sanspa tali ki mobile 4G tower bala commission lashna ha ka jinglut ka ba live punyo hajar klur da ka technology tenrai kane ka network balashna ha India ka dai ka bala pensyong nong rim ha ka cloud base ka bala penkre na ka benta ka lawai bat ka bala man penkiu khlem jinge sha ka 5G long we uhe sarkar ha ka PTI kane ka jing pelai paj ba kalong kadak jong ka jingrung jong ka India sya ka kanhun jong kiri ka perthai kum ka China Denmark South Korea bat Sweden kibashna ya kitiar telecom kibalashna hala ka jong kiri ka jing petroi kam ya ka Swadeshi 4G network kadai ka sinjam ka bat penkala dur ka bay hab bar ka jing thmu jong Myntri Rangbah do jong kiri ya ka digital India ban pendap ya ka jing ya phya ha ka digital system bat ban penku bor ya ki snong nong kendong kat baka plilat ru ya ka BSNL ban kentiu ya ka 5G bat ka jing penyeso ha ki system bapher onga kerwo kat kum na ki official palat arbon ru haja news pat ligi snong ki bomdon jing penyeso connection kentup ya hajar saus pa anyo po artli ha Odisha ki badon ha ki jaka bajngai bat khaput kinyo ya ka connection lengba kane ka jing pli bat jing pena paj ba bat kane kan syakri ya palat arpo lak ngut kinong pendon kam subscriber ki batmai laong ka kerwo kita wa jong ka BSNL kidon hakal leng ka jela Odisha Andhra Pradesh Uttar Pradesh Maharashtra Rajasthan Assam Gujarat bat Bihar kini kita wa ki dei ki ba pendon kam da ka borsngi solar power ka ba penlong ya ki kum ka kanhun ba he tam jong ka India jong ki jaka penyai telecom ba jarngam ka bumkta ya ka boarding electric bat kadai ka sinjam ka ba syakmat ha ka jingtei ka bala abanne nalor kani Modi ulapun pawru ya ka 4G saturation network ka ba 60% jong ka India link ba ka digital Bharat nidhi ha ka ba arpe khundai hajar hadu laipo hajar tali kisnong ki yaso ha ka project mission mode laban rap shushu ka kubor